Usnar nong penyabi nyaki kendat ubadang susha kem dang shen haki bor pulit ke Assam na ke jela Kerala u Asmat Ali haka arhway terik menta ubenai la yathu ba ulayo man lad het naki kti ki bor pulit haka jingjia ke balajia ha Biswanath district Assam katkum ki jingyo lum khubor la yathu ba utei u Runar ulayo ban lad pet naki kti ki bor pulit da ke ba Kynthih sha ke ba Brahmaputra halor kete ke jingyo lad pet ke jong u Asmat Ali nakaliang ke Sorkar Assam kala penbena ya u ba udei u Runar u ba ladon kti ban pet jenda na kikti ke ain bat kala penbena ru da ke Biskit ke ba hadu sanlak Tyngka na ke benta ki beriu ki bela ban a Jingtip ki ba benia knang ban yo kem biang ya utei u Runar katkum ki jingyo Jingtip la yatho ba u Asmat Ali udei u wei na ki Runar u ba judon kti ha ki kam ban penyap bean ya ki kendan shireng ki bala ban syam ha ke jela Assam ya u la yo ban kem na ki bor pulit ke jela Kerala na ke thain Malappuram district ke badai ke thain ke ba u la ya sa rengkat bat ki wei ki nong bala bar jela ki badai na ke thain shatei la mingi hadin kete ke jingsha kem ya u Asmat Ali la lej ban IT shaki bor pulit ke jela Assam ha ke khan ritrek menta ubenai halor ke jingsha penyap bean jongki kendat kha ke jela Assam la yatho ba ha ke arpheu terek menta ubenai ya ke wei ke medyap jong uwei u kendat lalap na ke than hike konda ke Zirnga range Assam